India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Kalong shisha ke kubor basngotenat. Baki sijur hadin baki lawan kai pengat na manali kanong ba jong ka Himachal Pradesh. Men hau benai no pra arjar arpuwe. Kawan rida pengrup. Kabadai kapuron jong ki plim khasi. Kan sa pendap no ya ka jingya tho shongkurim. Bat u lomen ki garot. Ubadai u director ka plim khasi. Haka artarik jeliu arajar arpuar. Kapor lai baje janmiet. Haying mane Devan Savior Parish nong thamai. Shillong. Layo jing tibru bahaka nega sngi kini ki arngut. Ki lakot sngu bahaya baro ki ting shop. Ki puron. Ki director. Producer. Ki nong ruai. Ki nong shat. Bat ki wede ki baju ya shimbenta. Ha ki kam ak plim. Hadin bala deb ya tho. Ha kapor janmit ki ting shop bat ki puron. Ki bala syak khot sngu bah. Kin yo ban ai jing shat. Kumju ru kawan ri pengrop. Bat ki garot ru. Kin sa ai jing shat hakate ke janmit. Namar benta kini arngut. Kila penlot ya kapor ban syak hi kasyat. Karkum ka kubor balayo lu. Kini ki sijur kila sedang bania kendu ningkong. Ha ka plim kendailat. Namar kawan ri pengrup. Kala akum ka puron. Bat ukiki garot udei unong ringdur. Bat la direct. Bat penmi de uba. Komander Shangpiang. Henry ka jing it kala nang scam shushu. Enda ukiki garot. Ula shim kum u director. Ha ka plim jing im. Bat kawan ri pengrup. Kala shim kum ka puron lam kmat. Kawan ri pengrup kala yo ban ak plim ningkong ha ka plim hanga marwe. Bat u Joseph pengrup hadin. Kata sa ka plim haban Tony. Kabala ak bat u Daniel nongrum. Ka plim kendailat bat u pira dotrong. Bat ka plim khadu. Kabadang shumi habiju cinema. Ha kadai ka plim jingim. Kabala ak lang bat u pira dotrong. Joseph pengrup Arman Disyar. Yarab biam. Kadba ka plim kaban sami no ocean. Kadai ka plim kadaw. Kadba ukiki garot ulayo ban direct bat ringdur ya ka plim sa chisen. Ha ka tin penar. Nangta ka plim pengop. Kendailat jingim kibaladap mi habiju cinema. Kadba ka plim kaban submission kadai kadaw. Nabi baik sa simpan om nandawai bala penjang detang mapi ban ajungken